Yn ïaroh U Jisu man la ka por, ïa ka sakramen ka tam ka duwan kaba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh U Jisu man la ka por, ïa ka sakramen ka tam ka duwan kaba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh U Jisu man la ka por, ïa ka sakramen ka tam ka duwan kaba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngi nguh ngi dem ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit jong me ïa ngi. Ha kane ka jingduwai ngi buh ïa ka jingthmu bapher bapher ha khmat ka jong me. Khamtam eh hapoh ka jingisynei jong me ïa ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongbop, mynta bad ha ka por jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa Badonbor baroh, U Nongthaw ïa ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u la shong sha kamon U Blei U Kpa Badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ka bor rit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki nongpang kiba shitom. Namar Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei, ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Jubab ngi shaniah ha me. Ngi shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu, ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding jujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpynlyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mat ki jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang jong ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me ha kane ka khyllipmat. Me la ïarap ïa ngi ban duwai ha khmat ka burom jong me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Me la lum lang ïa ngi na kylleng kylleng ka jaka. ban don bad me ha kawei ka jingmut, ha kawei ka mynsiem, ban bret tylli ïa lade sha ka kjat jong ka jingisynei jong me. Ko Trai, pynkup burom ïa ngi iwei pa iwei da ka jingisynei. Na ka bynta baroh ki mynsiem hadien pynkhuid, na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba mut, na ka bynta ka jylla jong ngi, na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom. Ko Trai, da kaba shaniah ïa ka bor jong ka ktien jong me na ka Salm 35, 1 haduh 4, ngi kyrpad ïa me. To ïeng pynneh, A Trai, ïa kito kiba pynneh ïa nga. To ïaleh ïa kito kiba ïeng ïaleh ïa nga. Shim ïa ka kti bad ka kti ba, to ïeng ban ïada ïa nga. Tylli ïa u sum bad u kti tma pyrshah kiba bei ïa nga. To ong ha ka mynsiem jong nga, nga long u nongpyllait jong pha. Ai kin larain bad kynja burom kynja kiba sngewsih ïa ka jingim jong nga. Ai kin phai dadien bad kin duh buit kynja kiba sla sniew pyrshah ïa nga. Ko hynmen ko para, ai ka bor jong kane ka ktien, ai ka jingpynshlei jong kane ka ktien kan nang treikam ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha kita kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba pang kiba shitom. Ai U Trai un nang pyllait lut ïa ki khun jong ngi na ka buisniew jong ka bymman, ïa ki khun kiba ngop ha ka jingmlien basniew, ka jingkyrni, ïa ka kiad, ïa ka drug, ïa ka jingawria jong kane ka pyrthei. Ai kin nang ïoh jinglaitluid da ka bor jong U Trai uba kloi ban pyllait lut ïa ngi. Ba U Trai un kyrkhu ïa ngi mynta ha kane ka por kaba kynsai tam, ha kane ka por kaba kyrkhu tam. Ko Jisu ba ïeit, ngi shaniah tylli tyllan ïa me mynta. Ko Jisu, ngi pyrta sha me, men ïarap ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi, ha ka jingpang, ha ka jingshitom jong ngi. Ko Jisu, ngi aiti ha me ïa ki kam ki jam jong ngi, ïa ka jingkyrduh jong ngi, ïa ka jinglynga mynsiem, khamtam eh ïa ki khun kiba la duh ïa ki kam ki jam, kiba ap ïa ka interview, kiba ap ïa ki exam ban pass, kiba ap ïa ka appointment letter, kiba kyrduh, kiba duh ïa ki jingbylla jong ki. Jisu, kyrkhu ïa baroh ki khun kiba kyrpad ha khmat jong me, ïa kito kiba don bad ngi bad kito kibym pat lah ban don bad ngi ban duwai. Ngi aiti ïa baroh ki khun kiba lynga mynsiem, kiba sngew kynja sngi, sngew marwei, kiba sngewsih, kiba jaw ummat namar bym don jingsuk ha ki ïing ki sem, bym don jingïeit kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Jisu ba ïeit, kner la ka kti jong me, pyllait lut ïa ngi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Sngap isynei ïa ngi Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Pynshlei ïa ngi ko Jisu. Pynshlei ïa ngi ko Jisu. Pyllait lut ïa ngi iwei pa iwei na baroh ka jingma, na ka jingsih, na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingjynjar ka jong ngi. Kyrkhu ko Trai, ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, wan ïarap ïa ngi. Isynei ïa ngi ko Jisu, pynkhuid ïa ngi da ka snam bad ka um kaba tuid na ka krung jong me. Ïada ïa ngi, kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pyllait lut ïa ngi ko Jisu na ki nongshun sawdong jong ngi. Haleluia, haleluia. Pynlong ïa ngi kiba riewblei, ïarap ïa ngi ban kylla kaba mut na ki pop ki saiñ jong ngi. Jisu, pynshlur ïa ngi, pynkylla ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, nga teh, nga dungop bad nga beh ïa baroh ka bor jong ka bymman. U ksuid, u kret, ka ruid, ka smet, shuwa ka taïew, jingsniew, jingsmet, jingpang, jingshitom, bit ka baroh na pdeng jong ngi. Kyrkhu ko Trai, pynkylla ïa ngi ko Trai, ai bor ïa ngi ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, da ka jingïeit kaba skhem, da ka jingsngewrit mynsiem, ngi pyndep ïa lade ha khmat U Jisu, ba un dup ktah ïa ngi, un dup pynkhuid ïa ngi, un dup kyrkhu ïa baroh ka jingthmu kaba ngi buh ha khmat jong u. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ai jingpyntip bad jingpynkynmaw biang ïa kaba la ong mynne mynstep, na ka bynta Lashai ka sngi ngin sa don ar tylli ki live mass. Ka mass mynstep hynriew shiteng kumba ngi ju long. Ngi don sa kawei ka mass ba kham kyrpang ha ka por 10 shiteng, live mass biang. Ka dei ka mass jingsmai bad jingpynkyntang ïa ka jinglong riewniam ha ka sien kaba nyngkong ïa iwei i novice, iba kyrteng i Lily Mary Nongsiej hangne ha center jong ngi, bad ka dei ruh ka parish ruh kumjuh. I Archbishop Victor Lyngdoh in sa wan na ka bynta kane jinglehniam ha ka mass jingsmai ba nyngkong ïa i sister.